Kublai phi baro ki parlok ki bape i ne video bat ngap yang so phai phi share YouTube channel ke jonga. Ti hak ne por ngawan rai phi ya kani khubor. Ha kebangan pen i phi ya kini ki khna. Ki badon ya kasap banrwai. Bat ki badon ya rendang ubabang batiang hadu kata-kata. Bat hak ne jingwai keba ngan pen i phi keba kilarwai original klemda mix ya kasur jenwai ke jongki wat la kataro ndrei kat no ke jing sang tenat ban sngap ya kasur jenwai ke jongki bat yaw rendang bas yang jongki sumer ya kene video la ring tang da kan ba kerpat ipi barok kini kina ki basyong basa syapot asam dan iban ka pe ya kene video jongki kade atai syara nang begin yo iya kene kesap jingwai jong kini kena bat nga kerpat ru ya pi ki perlok ba pin sel bha ba subscribe like ba share ya kene video khnang ba kene kesap jong ki kini ki khna kan poi link ba khnang ba ki ve pat ki briuru ki yo iya kene kesap jong kini ki khna ba ki don sisa ya utau rendang was yang berbabang hadu kata-kata kublai sibun ya pi barok ki perlok Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ